Hello perlok barok nga ai ku blay biang nyapi sa shisin siya kane ka channel ka jonga kum juru ya kito ki perlok ki bompat de ban subscribe sngaw ba subscribe ha kane ka video ngawan ra chapi ya ka jing yalai kai semi final jong ka champion league ka jing yalai kai first leg jong ka champion league hapding ka Arsenal bat ka PSG ka jing yalai kai ka bakluj bha hapding ki Arteli ki kenhun baklan bor na England bat Fran hatu perlok mano ban job kumbangi la deb yoi ha ki jing yalai kai ki bal adep ha ka baka Arsenal kalala ban penlim sendon ya ke Real Madrid ka kenhun ka bara hadu khat sansin ya ke Champion League habangi phai sia ka PSG ngimde ban kentroin namar ka de ka kenhun ka baklan bor namar ka don ya ki player ki basatar kum Udembele Hakimi bat kiwei kat kum ka prediction ki football expert bakham don jingkermen ban job ka Arsenal hadu 100% kat baka PSG tang arf kendai 100% ka Arsenal kampat Shalim ha ka PSG wat tang sisinru ka Arsenal bat ka PSG kin hab yakun bha ha kane ka wat ka Bangkok ka Champion League kini ki arkan hun kin ban kre ban yakun halayi ka Arsenal ha Emirates Stadium ha kasngi balang bad ha baro orliang kin don jingkermen nikmilti ban poi sia ka final ka ban salong ha Munich ka Arsenal kam siem la sya rem ha ki prateli ki jing lek kai bakhat du ka jongka ha kane ka jing yakun kala job nrusin bad kalai khai tang sisin bad ka jing lek kai ka jongka ka baklan kham tam ha kane ka por kumba kalong menta usaka ulong urang lek kai bakong san bha na ka benta ka Arsenal unwe uklori lek kai ka England uliyok bente badu kendai gol bad yarap nruteli na ki khat nrusin mi medan ki jong u na ka Arsenal ka PSG kan legend non London hadin bakal sya rem sansin na ki nruteli ki jing lek kai syabar na laying ka jongka persya yakiken hun na England ha ka Champion League ka PSG kala sya rem prasin hakin nruteli ki jing lek kai baladep persya yakiken hun jong ka England ha ka Champion League kala sya rem ha ka Manchester City Arsenal shisin Newcastle shisin bad ha ka Aston Villa bad kala job ya ka Liverpool ha ka round 16 ha une ubenai baladep kane ka klub jong ka Fran kala rung sya kane ka jing lek kai hadin bakam semlala ban job Arteli ki jing lek kai ha ka League 1 ha ka tayu baladep hadin ka jing yakhat ka jongka ha ka siteng tayu kalaman ya ka jing sya rem ka bompoi perkhat halaying persya ya ka Nice ha ka Janmin kasngi pelai ka Arsenal kan yalai kai klaim Thomas Partey hadin baul sya sospon na kane ka jing yakun Michael Merino bat Ben White bara orngun kindon lang hadin baki yalai kai bat ke Crystal Palace da ka jing yakhat arla ha ka tayu baladep Ricardo Calafiori ula ban wan phai biang sya ka kanhun Henry Jorginho Gabriel Jesus Gabriel Magalhaes bat Kai Havertz kin hap chong chua hoj ka Arsenal kade ka kanhun ka hap ban yakun persya ya kane ka ratba ka League 1 na Fran kila ya kandu bunsin ha ka jing yakun ha Europe ha ka ba kane ka ratba kampat ju job lasan sin shu ka Arsenal kala job ru ya ka PSG da Arla not goal ha Emirates Stadium ha ubenai baladep